Haba juba bah kenta keli jingkeli bala keli du ba titos travel khan MDC ko sora ba nongelam kalyang persya hakasi balai da berliur ka yeng da ba thawan ka khasils autonomous district council khat artrik noitung arja apsau u chief executive member CEM ka council u ba peniaj sing CM le thu ba kaching penlut ka bathiet stationaries kalong khat khandai lak arphojar sanspa khat artangka bari computer peripherals pat kalong arpholak arphojar khandai spa sang photungka trong snam arjar fly arjar apsau nakani lami kijingli benrap no ba titas pat kawai ne kini kadai halor kachingdon ki kor computer council bro kawai ba penya halor kani ula pashat shek executive member bari page ikatan information and technology ka congress meri kharpuri bakan juba kacuba ba congress kala ai kalong ba lapan Jingkheiñ ne ki Ophisar ka Tnad Henry kamshim layo satya ba kani kala penlong yu ba titas ban ong ba kalong ka jingso snai ba jingso leran ba ki Ophisar kim ai ka chimpan Jingkheiñ ki executive member ula benrap ba kumba ulai asngo ba jingyara komputer ka jurbhana KHADC ba ban shucha Klep ki komputer kamlang ka bayha ulong bal thiet chitet komputer manbuan ke executive committee ba thamai kan kta eka pisa ka council. Will the executive member in charge be pleased to state the total annual amount incurred in the purchase of stationaries, computer peripherals, but QA. Hangni Mr. Chairman sir kadon arbenta ka jingkeli te la pia ya ka juba ru arbenta ha ka bidei baka stationery kalong khat khandai lak arpo hajar sanspa khat ar but ha ka bidei bak kini ka computer peripherals kalong arpo lak arpo hajar nyospa sanpho but nakalyang jonga Mr. Chairman sir ngan ai ka juba ha ka bidei baka stationaries bal ada don kam supplement ne se ngan ai shotang ka bede baka stationaries. Mr. Chairman, besibun ya CM Balei kini ka juba te akabede bat ki stationery mut kini ke mau ki jing don kam ki kot sada ki inu ki jing kam bede bat kini ki stationery hang ni la penpau ba kadon ka jing pelut ka balong khat khandai lak arpo hajar arsan spa khat ar nak banta ka snam ar hajar arko arpulai bat arpo sao dengan syukur bantip na siam Haba ngi thiet ekini ki stationery ka don em ka proses ka badaya da ka tendering lani ka don em ka jingkhot iki supplier bania compete ya ka dor dan nakanu ka proses la procure ya kini ki materials kata ka dikeli ke pengaku aban bu Habede bak kini ki stationaries kadadon hi Mr. Chairman sir daka rukom ka Balei ya ka ban procure ya kini ki materials ni stationaries ngida invite ya ka invitation na ka banta ki firm ki kwa ban participate but hakabede bak kini ka arpulai arpusaru kaladon Mr. Chairman sir nadu ka notice ba invite iki firm but ka ondala one kini ki firm ban code iki rates habide ki stationaries item nakalyang ka department ru ka la perkre wat ya ka CS ru shwaba kan ai hakanu ka firm na ka benta ban supply kata Mr. Chairman sir habide kani ringa shwa ru ban pentip ya ka yeng ba haga jingsha ka budget jong ka stationery jong arpulai arpusau ka datang khat arlak henry nadu usnam arja arpuwei arpuar pat baka kta ka covid kibun ki pending bills how to usnam arpuwei arpuar arpulai arpulai labun la accumulate no hakanika last financial year nomor takadaw ka poi hadu khat khandai lak arpo hajar but ya kan ni pat lari appropriate no nakalyang ka department naka grant number ya ka stationery ngiyo naka grant number 1 jong ka GAD contingency stationery and printing te ya kan ni ka amount phalak nrupwe hajar sanspa propkundai pat ngila reappropriate no naka head number naka grant number pra CWD department 5% administrative charges Nomor ban pendep ikiniki bills kiba kala wan na katika snam kabarim syakani ka last financial year
kita Mr. Chairman sir, habis dia berjumpa. Mr. Chairman, syukur ruban tip manu bah kanika Jingkheiñ iki stationaries kahap aka department ayu. Manu badai ban page IM in charge ya kan ni. But habis dia bat ka ban ai ka supply order hanula authorize ban ai kan supply order. But manu badai supplier buat supply ya gini gitu ya. Sir ke department kadai ke GAD ke bangapet nakaliang jong CM kani ke supply order kadai haka MS Ricky Nongrum Enterprise but ya kani la le daka nakaliang secretary jongka executive committee haka beli kani Haba ai ya kani ke supply order Shady supplier atu ya kitiar la inden hakajuk kapor las pan ban supply ne pan partly. Mr. Chairman sir, babun hi haki records ki beladap ru haki senam beladap ka julong ya ka office bahkan pan partly nomor ba nempat tip le sekatno jing.com teng.com kum kinu kitiar ke ba kalut hambun te kat kum ka jing.com Mr. Chairman sir la pan ni kini kitiar. Beda pat kini ki komputer. Pen i hang ni ba kadon ga Jingkheiñ kini ki komputer peripherals. Bamut iki komputer ba kumju ru ya ki way pat ki items ki be ha ba komputer beda ba komputer. Hang ni la pen i ba ar kolak ar ko hajar kana spa san pho. Na ka benta kani ka snam. Ti syukwa ban yo jing syai. Ba kini ki komputer kamut ki de ki ba thamai lut. Di batiat mentau senam ba ngakwa ban tip kat no teli ni komputer ba thamai hakabiti ba kani ka jingkeli ka benta baat te ya kani nga IT hai ya in charge IT bade ya kani ka kam tengah shu kerpat i ban yo ban ai ke cuba te ka jingkeli ka jong phi ba la kat no teli ki computers ki ba la thiet te rai jing sha kat kum ka jingkeli ki de tang ki computer peripherals te computer peripherals ki le kim ong ya ka computer yang tadi kini ki gadgets ki like electronic equipment external internal CPU ki printers ter te but nakaliang ka jong ka department te habai de but ki computers te ngim pathet na market details te lada phikwa ki details ki bangi ngi la purchase ru ka don hang ne re ki computers te ngi klem pathet banong ki new computers na kaliang ka jong ka department habai de but news nam 24 Menta 23-24. Ku hak ban tip biang to tekat kum kajing tip IEM pat kat no teli ki komputer idon apa office borokai. Mr. Chairman sir, sesisin ban jubab ya ka supplementary question jong I LO badon buram. Kat kum kajing tip ka jonga ki computers te sofa ka ba ngidon man ka kamera ka jong ki IEM te hapo ka jong ka department jong ka IT but shapo code ru ti ki numbers specifically ngam da tip ha nama jing shisha nga lapan jing shay kani number ha kapor ka bang bat ngakum ka member I mean ka in charge jong ka IT ti ngam padyo hadu menta ka ngan keren ka jing shay ya ki numbers jong ki computers ki bang lapan kat kum ka jing tip ka bati kana ti de tang ha ki kamera ka jong ki yems ki bedon buram ki jongi tengah tip tingi don khadwe ngut te bat jong ka department hapo jong ka IT plus pade ba bat hapo jong ka code tangkat tahi. Mr. Sherman nga solengo ba mo susun IEM pli 8 ru ki me ai. Te kalong ka igi ka ba mo ka ba sngo le ran ba kumno ki officer ki jongi haba IEM in charge 8 ya ka list lari ya ka numbers jong ki computers mlaban ai ka information ni. Kani ka peni ba kadon ni kabamut bahang ni hapo office ngi mat kadon ka jigia perak ka jigia penja komputer mangalayo snow mangalada tip ru bakadon ka bakum kata takadaw nga kerpat IEM ba kinle daga bateng ba kinsobha ban ai daga statement ngi ba kanu teli komputer ngamut banong ni nadu kasnem ayu la thiet I komputer hang ni office kanu teli baro komputer la thiet bat kat no teli gidang don bat ya kita ki bom don shu
kamut iki number ki jong ki we pat ki belas niu ni ki dang don ne import hapa office lala auction ne mi ta ki komputer ki barem takada pin haban wat jing tip ya kani nang ba kinu inu ki assets jong ka office kim dei ban suja na po office kani kalau serius Mr. Shaman lada ki komputer ki la banja sekiwi gitiar la saja ski syuki ski mi tip la syutiet kat bawan isi thamai thiet tiar thamai chu kani kalau ngapen nuksan ya kepisah jong ke council dengan sau ban kentu ya ia mensat untuk siam ba ngin hap ban pej ha hakabede ba ka jing thiet ikitiar namar teng wat hapor ba thiet ikitiar teng wat ka authority ru kimyo ka approve kim sempan ka approval takadaw kerpat ya ka isi ba bo pej ha bede ba kiti tiar sa office besbo sa shisin kubleshibo ni LO namar ba jing shishanga ro ngamban se namar balei ba kita ki bela auction ro hadu mentang akran be ka jing shisha mo balei ngini buri ke brokhoi mateng haba khadu sha kano mangi ki yem in charge tin rei haba auction ni kita ki bela auction ki barem ro hadu kat mentang ki singi ngam yo Jingkheiñ kanu tili ki computers bela thier ki por bela le ro ngam yo Jingkheiñ tin rei ha ka por jonga tin klem thiet computer ka wei ro ti dei tang ki tu hi ka statement bela ai bangila pelut kat tu arpo hajar arpo wei arpo lak arpo hajar news pa san po kini ru kidai kitiar ki bangi don kam ka man kasni but ngaru ngangit scam ba let's say ba in future ngakar padret namar ka jingdon kam ka jong ka IT ka dei ka man kasni shisha ka jingdon kam ka jingdawa ka jong kisia kini kitai ka dei ka bangi haban function 20 lalong no 24 hours ten rei ki don ki por ki ba kerke ban thiet siar ngim don tenga karpat ya ka isi let's say shen hiru bakin mang kendiat kan kumbang ala joker part na kapor sa kapor ya ka IT department na mateng ban chili krong la solera nya la diru badan kapor balong urgent ru hapsai na pla kren ni kajing shisha na mar balai ban deko ke kam menta kini ki kot kislahang ni ru pio nei lingba ka IT department ba pin pren ru lingba nei na IT department tengah karpat red ba next let's say katam ka banwan ngam tip show te ba dakumno ya ka IT department la de ban mang pisa ha ka budget nga don ban supplement kumne adin ba i yemen chat jong ka IT la panchai menta ngim da shai ba kawai ni gidaw kalong namar ba mai de executive namar rei akan ni ka dorbar idang request ya ka isi kemudian la dehi na ka benta ka jing bom shai ka jung i ha ya ka ni ka department na ka treka tekene kalong ka ba ngim da snohon na kaleng khamtam na kaleng jungi kumno kata ka jing trekam ya nanta ka ba arpat phi ong ba ha ka por jong phi phim chim pat thet ka no ka komputer ten rei ka ne ka amau ka bala pen i hang ne bala inkor ha ka bedai na ka benta ka komputer kalong arpolak apu ejar kendai spasan pro idang la ban kumsa balai pat ya ka bedai begini kami ka jing pelot lada phi ong ba ket komputer kamdi ngala batai te computer peripherals kimdei te ki computer te to kulishibon ya I member badan buram na po mautharishan ya ka supplementary question jongpi na manado nasdang kila de long clear what is computer peripherals. We are not talking about computers here. Kamdei ka computer te hang ne de pikwa ki details ke ka bangi ngi spend abede bakane ka arphulak arphoi hajar news pa san pho ka bade ka ba kani ningkong shwa namar jingsha ka statement ngaklem le sing ngaklem place ngaklem a laban IPWP we te ka ba ningkong ka de hinriu lak prapho shi spa prapho ka ba yede bangi thiet yakini ki xerox toners prapho nyotli cartridges arpho saw ki ribbon arpho saw roll third keyboard ni thiet chipho nang ta kini ki UPS chipho but ki mouse chipho tli Desa ka pat kabadai khat lai lak sau pho hajar san spa nyopo ni thet ki cartridges sau pho tli scanner shipho printers real PC6 network switches to installation of network peripherals thank you tahi Tena kaliang jungi ka executive committee hingin shimkhya hakabede phani ka jing duna hangni hangtai hakabede ka IT department tengi na kaliang jongaru shimet seba I ITEM
ngin syong ban penbej ban wat kilat kelti la ni ban streamline ya ka department te hoi kamdei ka basuk let's say por ba lingkot la ne wat hagani ka term ka jongi ban streamline lut ye ki kam jong ka council namar kumbangi tip badang bun ba ke ki bangi hab ban penbej ban penbit penbiang ban ya bej ya renti ka kam hang ni te takadaw ngidang juadon meeting menta na kapor wat ka state government ki officers jongi kia don jinga day ka bajan ka state government but ki officers sangtai but kindan ru ki meetings ki bapher hakabede ka administration kumno ban kampen bej renti ya ka rukom traikam but kala don ru ka we ka jingmut hakaliang ka jongi ba ngin sapha ki batch wise naduk ki officers haduk ki staff ki jongi ban yo ngaladep ikran ba i deputy director jong kamati ban yo ki training hakabide ka administration te kani ketika badon kam adu kata-kata namar ba ban ya baik ki kam ki jam po council ngidon kam hiba ki officers jongi bakin yo ka training kat kum kajuk ka pemerintah te nakaliang jongi hinga bu ya kini ka jing kular ba ngin yo ban shimkya habide ki babun ki department om tang ka IT de se ki babun ki department ki bangi hab ban streamline habide ki jing trekam tetang ini syu kerpat akaliang jonga ya ka liang ya tairu ban ai ka jing trelang ban ngi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 don jinga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne e nang nei kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya